kini galong ka jingkarpan. Kitrai jong ni kekali ML not san Q lai san wei san. Kini kekali jong pi kapenwit haka jeka kabom de ban yeng bat usabi udon hang ni rengkat bengi. Kitrai jong kini kekali ML not san Q lai san wei san PE usabi udon hang ni bengi tengkerpan pin sabha ban sim no ban pengen ria ya kini kekali. Reverend Moderator hagani ka jing syakri hagani ka janmit kumtung layo ya ka jing ruwai pen remen sim na ka jing seng samla balang nongse ban pulis dang mat duwai de Reverend N Lamba kat bai dang lum ya ka jing engu ngin yo ya ka kwaya na ka jing seng samla balang jongsha ban na ka jing seng samla balang nongsam ka subject jong ka balang rapan bet kalong ka jingat ka banet scam ha ka partai jong ki jingkala bat ban krani ka subject dari Reverend HK Nongsam bat adin kitangin yo ya ka jingkoblay kaliang na ka sinat daw moderator bat na kaliang kabalang Reverend moderator kini gilong di program ha kini ka jingaseng kabamenta. Kini kalong kamit kabakadu kabangin keliap no na kabenta kaji sang sinod jongi kum kakasi jantia Presbyterian Sinod Pedang kaban nengkong hakan kabalang hang ne nengka jong news nem ar hajar ar busan sasisin ngapdiang yapi baro ki para bangai bai jauh turai ngin yarwai ka jingruai ka basan spa nyau pulai ka jingruai ka basan spa nyau pulai utrai ulong usim yang ngin yar riwai lang ban yarro yau ka mensim kalabang penjam kaktin penkrau yau unong penim daka bangu haden kenika jingruai nasngau bha ban khat ya Reverend N Lamba in yalam maka papule na kakten ka jong blai bat in bu haka jingruai. Enjoy.
Teha kani kapor sesuai keban duai kan pensengau katu kat ni kibenta naga ketin ke jong play. Kabangila ban sem naga kitab Mika kelenong keban riu kat khot kabat lai ter nang ta nakarum kelenong kabasau kat khot kebanakong ter bat kumcu naka baar ki korin kelenong kabakat lai kat khot kabasan bat kaban riu kektien ka jong blai ka ong kum ni api ki briu chonga to kan mau ti ya ka ai ka bau polak usim ki mawap ulathu bat kumnu balam khun biar ulapai ketin hau to kan mau nadu sitem hadu kilkal ba pen tip ya ka jingle hok chong utrai dai ngan wan hakmat utrai bat bangan wan dem hakmat ublei ba hakli kan wan akmat jong u dai ke jing ai ngu thang dai ki masi ki ba sisnem utrai un sngo haki hajar ki lang brot sinrang lani haki sipau hajar ki wa ompnyang kan ai yo balakhan ning kong jonga namar ka jing palat jonga yo so kamet jonga namar ka pop jonga ula pen i hame ko briu ka ai ka babha utrai uat ayu nabi henry tang ban le hok bat ban it ye ka jing isnai bat ban ya le rit how blay chong mi ayu tiengin ong bau Abraham ukpa chongi kat ba kum kado ulasem namalada lapen ksan yo Abraham nai ka jing le udon daw ya kaban pen sngau sarong hendrai om hakmat ublei namar kumno kata kacing tho ka ong wa Abraham ti ulanget hau blei bat ya kata la nyeu ka hok hau yalade hi to yet phi la phi long ne em ha ka jinget yalade hi to prang phi ha to phim i tho yalade bau Yesus Kristus udon hapi lemda pilong kibala ken tai no henrei nga kermen ba pin tip ba ngimlong kibala ken tai no ublei un ker khu je gini kitin kibalangi pensngau kene kapor ini ada wai ublei bau kpa chongi ubah habneng melong ma me ublei ubah krau ublei ubah don bor utraiกับเล่งบรรทรายกับขันเดวเมลองมาเมวเบลย์บ่อมดอนอุบกรมมาเมหับเล่งบรรขันเดวเมลองมาเมวเบลย์อุบกะจิงเอไปกะจิงอิสเนยกะจองแม่กะดับยังยะกะจิงเอ็มจองอีเมลองมาเมวเบลย์อุบงีเดบันโยยะกะจิงโรนังอีกิโคนกิบลาซิลสปากะจองแม่เมลองมาเมวเบลย์อุบงีวันบันเดมหักมัดจองแม่กูกันราดya ka ban teiru ya kini ka duan chong ka jing sakri ka jing mani ya ka kerteng ka ba khoi ban ka ba krawpor ka chong me melong tang ba meu blai u ba om don u ba kum ba me ko kan rat ya ka bangi ai wat ya ka khmat chong me ha ka no ka por ka bangi don kam namar ba melong u blai u ba ngau yang i trai namar ka tangi wana khmat chong me ha ka ni ka por da ka ba pen pau ya ka jing ngau ngo ya me ba me melong u blai u ba dap da ka jing e pa da ka jing snai ba ka ta ka jing snai ka chong me kam sem la pam itu yang i roi ki thamai man ka step ka ba kraw ka jing e ne ka chong me
Trai nama katangi ai ngu ya me nama pemelong mameu play ubam siam la ai nong kat bakum ki pop ka jing paman ka jongi melong mameu play ba ka jing it ka jong me kan ku trai kata piang ya ka jing em jongi kum ne ka mangi long trai nama katangi pen pau ka jing sngongu ya me hak bakum ka ne ka por hak bangi lum lang kum ne ko kan rat ban don hak ne ka jing ka ba kentang jong me ban syakri ban ya ro ya ka jing krau ka jong me ngi dua ya ka jing lam ka jong me kan ku trai ya la ka chong ka sinot ka jong me na ka manta ka jing nyai lenti ka jong ka kan ku trai ha ki ne ki sngi ki snam ki bala lai no rangi pen pau ka jing sngongu ya ka jing don kat lem jong me ba ka ni kan ku trai ka long ka chen sin cham ka ban kong chong ka ne ka bang ka sinot ka jong ngi kan ku trai ngi dua na ma ka tai ka jing lam ka ba start ka jong me nang ni sakmat ha ka bang nang yai lenti ha ka jing yai lenti ka jong ngi kan ku trai Naga pamenya lam kan ku try laga chong ke sinot rengkat dagi nong Kristian be tray ka kam chamem pemen thung haki ka tan ra chong ka jing long riu play ka ba hok ka ba khot ka ba shisha khnang ba kila kan ku try banya lam ye laga chong ka sinot haglanti ka hok ka chamem me long ma me u play ba ye khmi it laga chong ka khet ka jing snai ka chamem ye laga chong ka sinot ka me mala sang kan ku try ka ni ka chaka naga ban ta ban long kan ku try ban pen kraw ye ka hima ka ba ke trong me ba ki breu ken tep ba ken yo i ken ku try ba me melong u blai ba kraw u blai u ran bol baro to nang ya lam kan ku try na ma kata da ka bor ka trong mun sim ba khu trong me ya ki nong ya lam ka trong i ku kan rat ba pen yo ha ki ka jing start ka jing sham phang ya ka bor par khat ka bor par dan ba me men te song ya ki kan ku try da ka jing long ka wei khnang man pen kraw ya ka brom trong me hasla trong ni par thai to nang ya ker khu kan ku try jisu na do ki palang ki distrik ki presbiri bar ki snor ya ka banang ya saprang kan ku try ha ka ni ka ri ka ba e chongi ban pan kraw ba me melong u blai u batang ba me hi hap neng ba da kandau is nai ya ka ban don kat lem kan ku try ya la ka chong ka palang ka chong me ka bala sang ya ni ka chaka na ka ban ta ban ya pan kraw ya ka kerteng cha me kerpang ya ka ni ka palang ha umlaka ngi dwai ba men is nai ba na don kat lem ko kan ran no do ki nang sharai kit khot chong ka palang hi bar ka wei ba ki nang ya saprang kan ku try nak bantaban kan tiu ya ka brom ka jing kraw sa mem ba ki pri ku nyo tip ba ki nyo i ba me long u blai ba kraw ron bor baro ngi dwai ru ha gane ka por ku kan ran ya ka ba menis nai ban don kat lem baru syakri sa mem u ban jeng ha gane ka por nak bantaban kren ya gane ka sop check ka chong ka balang ka balang pen kre ngi dwai kan ku try ya ka ba men don kat lem balo chong syakri ban kren ya gane ka sop check ku kan ran ba ka long sisa kan ku try ka bari por ya ka jing em chong i kum ki bangai bangin bat scam kan ku try ya la ka chong ka jing hap deng chong ni ka perthai ka badap le sibon ka jing le chong ka jing em re ha bangi ngapat ngau ya ka ni ka tien ka chong me ni ka por kan long sisa ka bor ya ka jing em chong i to nang ye don kat lem ku kan rat ya ka jing sekri padang sa ka ni ka por ni shania ha ka jing lam ka start ka chong me ni dua ye kini baro ha ka kerteng chong me chi sungi pan amen. Hakane ka por ngin yo na ban lum ya ki jing aingu bat kat badang lum ya ki jing aingu ki dan at li ki kuaya ka kuaya jong ka jing sang samla jong ka balang jong ksha bat ka kuaya jong ka jing sang samla jong ka balang nong sam kinde ki at li ki kuaya pin ya wan i wei haden i wei ban ai ya ka jing ruai ka jong pi dengan kerpat yakin nong lum jing aingu pin sengau bah ban ya lum nom
Trai chi su ông là đã kịp rêu cho ngài khi bà là con ta cá kir tên cho
ki jing ruai ki ba ngau tenat bat ki ba ngau hun ki ba baro atli na pi ki kuayar pila ai na ka benta jongi kum ki pai lang ki jong blai ku blai un kurku na ka benta jong pi yai pendon buram yau lang ba ki jing ruai ki jong pi na ka por sia ka por pan pen kentang ya kini ki jing ai ngu as ngau ba ban khot ya i temen pesan ar kamu jai in ngau ba ban chani Don't you do it? Oh, but one more. Sorry. Trong in your aingo, igini kijing ai kijung I show play. Kajingo bat kapuram baro ngi ai shame ablay. Ubalong katanrai jong kajing kerku bat kajing ai babha baro ha kajing im kajung I way pi way. Ngi ai ngu yame ablay. Bangila ban syakri yame. Lengba ki jing ai ki jomai ngi bangila pat ban wanra ikini ki jing ai de kamen sem jong ka jing sngongu e yome ablay nak benta ka jing baha ka joma ngi duai ablay bamen bo ka kti jong ka jing kerku men pediang ikini ki jing ai ki baret ki jong I ka kam ka joma ablay Bamen kerku yaki, bahang no bakas sinat kan pendan kam yaki, naka benta ka kam ke joma, kan manroy kerhai, kerkuru ablay ka way pakaway ka senriati ka balano shawn ka jing aingu, bakin dap kin man kerhai ki e baro met bat mensiem. Ya rap ru yangi ablay bangin nang ban ai shama ya ka donot ke jongi ya ke jing em ke jongi naga bentaban syakri yama hakani ka pertai sashi phang por ru ablay ngidwai bamen kerku ya ka kubor ke bangin sayok sngaw lengba usyakri jongma Pendai kini ka kubor ka bakordor tribe e haka jingim ka jungi way pi way ka bayos ngau kani ka por lengba jong kini ki kubor ba pen ai lengba ka media ro bakin yo ka jaka ka do not ka jongi ablay bangila ban im ka jingim ka bas kem ka jingait ka jongi hakani ka perthai jong ka jingkala Sashi sen ablay ngidwai bamen priangi ki jing syakri ki jong I baro kum ki jing aingu thang haka khet ki jing isnai ki jong ma sngau ablay ki ni jing kerku twai ki jong I priang ki jing ngu ki jong I nabaka kerteng ke badon bor ki jong trai jong I Yesus Kristus mentahi bat halakrta amen. Ngin ya poin no syaka subjek ka baka balang kala penbet ka subjek kalong ka jingat ka bana skam hapdeng ka pertai jong ki jingkala na kaliang jong ka balang kala syania hai Reverend HK Nong Sam
Ibalong ru moderator elek jongka KJP Sinat Pedang. Ba inkren ya kaneka subjek kabakrau. Ni pediang ya pi pastor. Pastor nong besap ide pastor in charge jongka Laumei District idon haka Shillong Sebngi Presbytery udaihi ujong ka KJP Sinat Pedang ublei unkurku ya pi pastor hakaba pinla ya kaban ai hangi ya kaneka kubor lang bajong kaneka subjek kaban penhun kaban penkemen nakabenta jong ilang baro te hakane kapor swaban ya sneu ya kaneka subjek nginiar wai kajing ruai kaba news lai pundiu try pa menta ki jing kerku ban pen kendu ngi bapop jing jong me hangi tubu bahapop ngin om yai ngom pen smart yangi bayai leng ba kari klau nginiar wai baro artu dikit kan Reverend Moderator I balong kumu moderator jongi bat hagaju kaporu I balong kumu hemmen jonga hagajing yadai hagajing ya jong kipor nakaway kapor syakaway pat kapor nga ay kublay shubon yapi Komu moderator ubala pediang sengau bahaya nga bat ya kaba pilapen itu itauru hakmat jong upait lang jong ublay ngamdon chu da kumway pat bangan pen itu yalade tangkaway kalong pa ngaday utray jong kanega presbytery kaba pediang ya kanega sinat bat nga dayru utray jong kanega sinat kajongi nga ay kublay ki pastor ki bayet ki jongi
ki balalong kum ki men bat don ru shibon ki balong kum ki para jonga kat ni kidang ya don hakane gamit ka pamenta bat ngangej ba baro na pedeng jongi kum ki pastor jong ka sinat ngidang ya don hadu menta kane ka jan mit kaba kentup langru ya ki pastor ya ki nongmi kmat ki mading ki weiru ki sinat ki jongi hapo jong ka general assembly ngidai ki pastor ki ba ngi pendap ya ka kten bat ngi pendap ya ka ain ya ka kanun ka bau terayu lebu peteng halaka jong ka balang ki temen basan ke ba ki jongi ki balong kum ki kpa jongi ha ki balang hau puat jong ka sinat pidai ki kpa ki bajan ki kpa ki baklain ban psa ban ptea ban pendam yala ki jong ki khon ki kti ha ka balang ha ka jing psa ka ba kenjam sem rengkat lembat ni ya phi kum ki kmi kum ki kpa phi long om tang ki khli jong ka yeng bat kalong yeng kalong sem ka jong phi henrei phi dei kinong kit kam jong ka seng balang ka seng balang ka barit tam bat ka ba krau tam hang ne ha ka sala prathai phi dei kinong shem ka jing kit khli ya ka syong suk ya ka syong sain om tang hala ka jong ka lempung henrei ha ka jing ya dei bat ki weiru kumjo ki kme ki kpa ki baye phi dei ma phi kinong shem ya ka jing kit khli kum bau blai ula tanrong bat phi dei ma phi ru ki bamat ya ka sngi ka bajrong bat ya ka snam ka balengkot haba phi pendelun ya la ki jong ki kam ki jong pi ha ki long yeng ha ki long sam bat ngatem baki kmi ki kpa khambun sen na ka benta ki khon kim kwa bandon tang arteli ki kti henrei ki kwa bandon sauteli Phikwa bandon sauteli kikti ban penbet ban penmiang namar baki khon ki baye ki hla shakadiang bat shakamon phi ki khon kan thai bat chenrang ki balong ru ki basan bat ki balong ru ki baret haka jingyaj lenti jong karta ka jong phi to kane gade ga jing penmana ka bakrki te ka kali ka ml 0 san ad te sau san nyewi wei bat ka pi riu nyeu lai pra bat ka w lai wei san wei kine ki penwet ya ka jaka ka ba ki dei ban ya pen ken ria no mentahi phi ki khon ki ba ye ki jongi wat la ka don ka por ya ka ba ma phi sai la ya ka ei ka bai mei pa i ai ka jing sneng ka jing krau henrei phi dai pat ki nong perthu bot ki bastat ha ka long yeng ha ka long sam karmenru bangi don la ka jong ka dor ha ka ne ka slap perthai ya ka bau blei la tenrong ya ka jing im jong i wei pai wei ha ka ne ka jan met ka bamenta ki umat jong ka jing kemen ki don ringkat lembat nga
Habangawan rung siya ka nagayeng kabakentang ka jong ublay. Hakabangayo iyaw pait lang jong ublay. Ubadang yalum haka nagajiyasang kabakhatdo. Lakalong haka nagajaka jong ka nagayeng mane. Lakalong syati syapo jong kayeng mane. Lakalong ru syabar ya ka nagayeng mane. Karman skam bawatlah kajaka kambiang na kabenta jong pi. Namar kalong kajaka kabakhem pilahaban suyang ru. Karman skam bakane kapor kanlong kapor kabakentang. Bat kanlong kapor kabangin yo ya ka kubor kabakraw nakane kaktin kabakhoy kajong ublay. Ngai kublay lang yangi baro akan nagajanmen. Lakalong yaw pait lang nagasinat. Lakalong yaw pait lang nakiwairu kisinat kijongi. Ngangay bat ngada tepro bapidang ya don shibon naga nagajanmen. Yapi ki para bangay bayay nakiwairu kikenhon malang. Ngai kublay lang yapi baro hakakerteng kabatiang tam kajong utray jonge u Jesu Kristus. Ki para bangay bayet baro kajing kublay kabakado kalej siya kabalang umlingka kabalang kabala ibet ya kaban penyang yang akan kajanmet. Bansyanya ia kena ke subjek kabakraw. Ya kabakabalang kalabu hakmat jong kasinat. Bat ya kabakasinat do kalamenjur. Ya kena ke subjek kabakraw jong kabalang umlingka. Kublay shibon ya pigum kabalang nado pastor kitemen basan. Kirangba balang kikmi kikpa kikon kikti kibasan bat kibaret ublay unang kerku yubi lengba kane kasinat penang ya yo bor shu ya ka bor ka batmai haka jingyat lenti ka jongpi kane ka subjek ka kane ka met kombala pensngau dai secretary jonge kombala pensngau dau moderator ujongi ka subjek kalong ka jingat kabane skam hapdeng ka pertai jong ki jingkela nganem ong ko para bengaj katno ka jingkrau jong kana ka subjek ka jingat